pi baro sa sisen pada nakaliang joko Good News TV bat nakaliang jong nga bayang kini kapur ka bamanta nga ay kublay pi haka kerteng jong ta ubala khot yangi bat do ta uba pen kup boringi bangin yat banda dan benta bat naka jing pen ka bangilayo syado syaka jing pen kup buram tat onda haka wei kapur ulawan pat sa sisen ngayang ro kini kapur ban pen pawi ka jing sngongo namanta ka Good News TV bahaka jing yalam ke jong ublay kabala yale kat bala ban yale ban pen ban selok ya ka ketin ke jong hakir kom per la kalong ka Bible study la kalong ha ja sermon la kalong ha ka daily devotion la kalong lemba ki jing ruai ni sngongo shibun yo blay namanta ka ne ke jing shim kit jing kit kli jong ki bangila ban pen poy ka ketin jong blay sheki babun ki benta ngayang ro kani kapor banda sngongo bat rengkat da kejing duai na banta jong pilang baro ki baju ngap ki baju syashkot bat kumjo ro ki baju yai pet ye kijing shisha kijing hikai bat kumjo ro ya kejing selok ya ka ketin jong blay lemba kani ka channel kalong ka badan kam bakum ki kristan ngin le artli ki aka ki balong kongsan baha fundamental ha kejing jongi bat kata kalong bala dengi kwa balong ki kristan ki bajab kapadon kam do tam kalong bangin bami ka ktien jong ublay da ka bamut bangi hap ban pule ban pusan bat ban kat kum jong ktien ke jong ublay bat ka baar kalong bangin duai sho ublay man laki puan bat kum ta hakum kani ka por ka bamenta ka ka bangin le kalong rengkat bat ngangin ya lenti ye kini ki santli ki tayo jong uni bunai bangin ye puson ye ki jing shisha na ka ktien ke jong ublay bat kum jo ru bala ban bam ya ka baknang baka jing kristan jengi kan san na ka ka por sha ka pat ngan shu ong lupa bana menta kani ki santli ki tayo ngin le kum ne kilai tili kita yo ngin kran halor ko ka phang ba kata ka long ke jing hi kai song tan rai ha ka bai dei bat ke jing penem ka salvation ka bingi ong bat ngan sedang da ka bangi jubab ye ke jing keli ka bat hatungi don kam ya ka bat ka ba ar le ngin sayat nang no ngin yo ya kata bat ka balai pat ka long kumno ngin ya lenti habangi la yo ya kata bat kumno kan pau kata ka jing penem ka jongi tat on the kot ke jing jongi nakani ka perthai bat ka ban sawan bat ki arsli pade ngan sapet ke ki benta ki bangila ban le bat la ngakot subhai fila dadon kinu ki benta ki bale se kinu ki benta nakaktin jong blai ki bangi kwa le se ban yo jing shai hai jing ha ke jing snai blai bat ke jing start bat ka bor ka jong blai bat rengkat ru ke jing alam jong blai ngi scam ngila ban shim kita ki benta ki bale se manga bat no phi ngin sa ajing mot bangila ban le kumta te ka kumta ya kini ki lai teli ki Bible study ngan le da ka bangi ong ka topical Bible study bat hadian ki artli ngan sai le kat bala ban le da ka textual Bible study te kita ki long ki jing itu ki jing batai ke le se ki jing penbet ka ba ngin sayo ban le hakini ki santeli kita yo jong ka jing shim Bible study ke jongi ka Bible study na mentakat ni ka sngi kan long ko mga ong le topical Bible study halor ka jing penem bat ke jubab ba ka topik na mentakan ni ka sngi pat kan long ka kata bat hato ngidon kamse ya kata kade ka bangi ju sngo ba barbor habangi le che jing seng siapa bangi le che jing selok habangi ngap ye ki ktien belai ka jing kini ka kentien jing penem ka dai kabam ju ja bat kabam ju ja kot menuru barbor ngin yo sngo bet siapang ka jing penem ka ktien jong ka jing penem yo le se don pring jong piru ki baju yo sngo barbor komni ki kentien ki jing kli ki long hatu pila yo penem hatu pila syak kapat hatu pila long ubala mi pat lengkap bu jisu lani pila don ke jing sup badu play bat kumta ki de ki jing kli ke bangi yo sngo barbor ti kumnu pade hapdeng kita ki jing yo sngo ke jing kli ki bakum kita ke ka bawan ha ki jing bot perkhat jonga bat jongi le se kalong kumne pila ban oyanga balai don kam se kata ka jing penem ka kata ka jing penem habanga ngadang ring mensim maduk menta kabamut ngadang habanga lada pipi it yang atok nakakti lada ka kejat nang no ngadang pang kabamut ngadang
bat ladanga ngasngap ya ka syadam ka jonga ngasngau ba umensim udok nuat lan ka uklong snam jonga udang kende ka bamut ngadang im ba dia se don na preng jong pi ong ngadang ya dang yang te pi man lakasngi ngadang im te hawak ta don kam si ya kata ka jingpen im baladangi ong don kam balengi don kam haba kini ki eki bengi keren mentan ki pen pau banga ngadang im namar habangi ong jingpen im don kam jingpen im ka bamut ba hangno manga lani mapi ngila don ya ibenta ibadon ya ka jing yap batru ya ka jing do no bat haba don kata kabamut ngi don kam ya ka jing pen em baladangi ong ki kita ki balong ki badon hapo jengi ki ba yap bat ki ba do no ki ba penlong ingi ban yo e ka jing pen em te kata di kamat baningkong bangin yo ban sngo tho kamat ka ba ar ka bangin keren ka ni ka sngi pada kalong ka kata ka jing pen em ka kata ka jing pen em kinong tho bat ka jing keren jonga ka jing hikai na ka ktin jong ble ka ni ka puar ka bible study kan long be om ne ki we ki rukom sngo tho shapang ka ni ka jing pen em hanrei khambun sin ngan le kat bala ban chim ya ka jing sngo tho ka jing pen em kat kum ka jing sngo tho kita ki bingi ong ki reform churches ka bang manga bat mangi ka balang presbyterian ka buat ya ki uwe nong nong tho uba paunam bha ba nong yalap uba kraw bha jong ka ni ka reform tradition ubangi ong URC sprawl ong ya kini ki kentien baka kentien jing pen em ka don la ka jong ka rukom sngo thu several understanding several sense but har kom jing sngo thu alai jong i jeli bangi ong da ka kentien pareng ki tenses te kumta ngan ai ini rukom sngo thu ha ka kentien greek abangi ong jing pen em ki don atli ki kentien ka benung kong ka dei so kabakadei kabami na kakentien verb kabangi ong kakentien pen im bat ngila ban sia mi kyangan sa ay nuksa ya ki benta ki babun ha ka bible ki bamut ya kakentien pen im kabam dadai ba thau ya kataka jing pen im kabamanga bangi barbuar ngi sngo ya kataka ultimate glorification ka ultimate reconciliation dan ni kataka ba lordo jong ka jing pen yesuk yang abat ingi bat ublay bat kabaar kakentien kadai kabangi ong ka soteria lani kabawan ka kentien soter bat kawan ka kabamut ka kentien nong pen em kawan ka kentien nong pen em or savior bat kata ka kham tho no mar kata habias no bat unong pen em ka tho ba ka dei ba kren chapang kata ka jing penyesuk jonga bat jongi bat ublay syaki ka ban yo ya kata ka jing em bom jukut ka kentien ka bangi ningkong ka bangi ong so lani ka jing pet ka ni ka ba pen em ka dei ka kentien ka bangi la ban syam kum na ka ki kam ke apostle lenong khat re do so pho ka jing tu khana syapang upol ba usilas bat ngi ken mau ba ka ka baja anda upol ba usilas ki la syakem hapo Filipi upol ula duai ula ruai hang to ba usilas bat lami la kheu jumai bat kumta utu usipai ula kli ya upol ko pol se ula kli kumno ngan le bangan yo like im bat upol ha kata ka pol klem da mudor klem da perkhat cheni setai ke ka bau jubab ko long bai uang la da me kwa em me hap ban nget ha ka kerteng jong Jesus Christ ma me bat ka yeng jong me kan salat em na ka ban tau pol ka jingkeli jong uni unang ap patok uni unang ap ya kan ka patok u ka dei be ba unyo ya ka jing em bam jukut hanrei mudor pada ba na ban tau uni unang ap ya ka patok hatu kajing muji perkhat jong u kadai chipang kajing pen em ka babum jukut ne ukran chipang kajing pen em ba ban yo like em na kajing syak pen sitom jong ka himarom kadau ko long ba haba unu apetok hakitu ki por ki ba mensyua u yo ban lano unu koidi u yo ban lat no na ka petok kadai namar kata yau ni nong ap koidi ban sim pade ya kajing syak pen sitom ha ka jaka jong utu jong utu koidi kumta ka ka bangala ban mudur kolong ba ha ka jing muci perkhat jong uni nong apatok ka jing keli kolong kumno ngan yo lat em kolong ba kumno ko pol ngan yo ban lat em naka kti jong ka jing syak pen sitom ha kini kinong yalam jong ka himarom namar ladame bat usilas bat kiwiki koidi ki petno namar bakhi ujuma kumno ngan yo lat em bat kumta let's say nama tau pol ka rukom sngo thu ka jing pen em ka de dakumwe hare nganget scam nama tau ni koidi nam tau ni nong apatok kajing sngo thu kajing pen em ka dei ban lat na ka kti jong kajing syak pen sitom na kinong yalam jong ka himarom
bat ka benta ka ba ar ka nuksa ka ba ar ada fi pet ka gospel jong Lukas ka nong ba nyo ka dekat ka ba san pau kum to ngi i ba ong uji su ya ka tu ka kentai ba ka jinget jong pha ka la pen em ya pha uji su hakani ka por nakabanta kani ka kentai kani ka kentin jing pen em kani ka kentin pen em kam da dei ka ba mot ya ka jing yo ya ka jing em bam jukot nre ka ba mot ya ka jing pen em na ka jing pang ka jing shitom na ka jing ka jing ele jong ka jing em bat kumta habangi snoi ka ketin jong ka jing pen em ka dan ar benta kawai syapang kita kejing perlat no kejing em kejing perlat no lani kejing yo lat em na ki ki bangi ya tengku man lakasngi bat ka ba ar pada ka de kejing pen em ka bangi yo ban mat ha ka ba kut do jong kejing em ka jongi ha bangi yo ban dan benta bat ublai sasisen yo ubala thau yanga bat yangi Tika ka bangi ne keran hakani ka por kanom dei syapang ka so lani ka tu ka bangi yo jing pen em ha ki jing syam ka jongi handai ka de ka jing pen em ka bangi yo da ngi yo ya kata ka jing pen em ka badai ka besno bat ka ka bam jukut ka jonga bat jongi bat hakum kata ko mga ong manengi don south liki ki rukom sko tho ha ka bidei bat ka jing pen em ka baneng kong ngi keran syapang ka pas ka balalet no kumno kata ka jing pen em ka yesno bat ka ka bala do no ngi ong la de fi pet chi thi jo ko pol chi nong rom len nong ba san ka de khot ba khat ar la ya thu yangi ba kapop kala wan yo kapop kala yo benta kapop kala wan besut ha ubre lemba o adam ka bangi on ka kuten parang imputed bat kapop namar kata kapop kabalawan lemba o adam ka jingyap kabalawan lemba o adam kalawan ha ka jing em ga jonga ba jongi lebat larangi puli gospel jong markal senong apusan dekat lai pusan ngiyo iba nadu nungkong ublei ula mut ula tmu bahaya ngabat ingi banyo jing penem nadu kabas dang ka nongrim jong ka pertai ublei ula tmu ya ka jing penem na ka benta jong ngabat jongi kabumut ka jing penem hang ni kawan ha ka jing smau thu ka bala let no ka benta ka ba ar jong ka jing penem ka bangi de ban smau thu ka lo ha ka bai dei bat ka bangi ong ka imperfect tense lani kata ka ba yayat nanti bat namata ka ni ngiyo iba ka jing penem ka jong ublei kala sedang hoot kapas nadu mensyua barang dang thau ka pertai nadu pas dang ka pertai ka ba ar bangi kran sepang imperfect tense ngi kran sepang kumno ka jing pen em jong blai pada nam ta jingi bre kala ya lemba ke history kam sim kot tang nadu nungkong kaya bat kaya bat kaya long haduk mentamene bat la ban ong bakas dang da ka jing jit yo Abraham kaya lemba ki Exodus lemba ka jing pelat jong Moses ya ki kon Israel na Egypt kaya lenti kata bat haduk mentamene kadang ya kata ka jing penem kabenta kabalai ladangi pet pede kejing pen em kadan kejing snok ru bat kabamenta kabamut balada mangabat mangi ki bampat ju sngo lani ki bala yo sngo chpang jisu nre ki bampat pediang ki bampat nget yo hakan no ko por ka bangi pediang yo jisu da kejing nget ngi yo mat ya kejing pen em bat kata kejing yo mat jonga bat jongi ya kejing pen em ka jong ublai kadai lemba u Jisu Kris da kejing nget haka kerteng jong u Jisu bat kadai ka kata kadai ka kejing pen em ka bangi yo ru ban ya le persya ya ki bor jong kapop kiba ya le yang abat ingi ngi i kapas ka ba menchua ngi yo ban ya le persya ya kapop ka bala banten rai ka bangila yo tan rai handai ha ka ba menta ngi yo ru ya ka bor ban pen em ban ya la de na ka bor jong ka syaitan ka ba ya le yang abat ingi man lakas ngi kabalai kabakat do pada kadai kaban sawan kejing pen em kaban sawan kaba mangabat mangi barok ngi ya up kermen bah kata kadai kejing pen em bangin ya yo ban ya dan buram lang rengkat bo jisu ha kejing wan arsin kejong u tikini kidai kendiat bah ki bangi sngo thu syapang ki kita kejing pen em bat kumno bat kumta ngan chu ong tang si kentin ha kabai dai bat kani kabamot bala pen em yangi da kejing pen yesuk jong uji Kris yang ngabat yangi rengkat bo boleh da kejing yap kejong u da kajing yap kajong u
bat ngi yai ne hakata ka jing pen em da ka ba penlong yala dia ban penlong khut ban penjanai man la ka sngi ka bangi ong sanctification bat ngin sa yo ban yadan banta hakata ka buram kata ka de ka jing pen em ka bangi yakren nolor kamlong tang kata ki don dikiwipat ki rukom sibun bah ki jing ya lenti ka bangin sekran kambun hakata yo ka balai hapren kata ka jing ya lenti ten rei ita ide jing mat phang i jong sngo thu jong abat jongi ka banta ka ba ar jong kani ka bible study hakani ka sngi ka ba banta ka de Atu ngidon kamse pada ya kata ka jing penem. Lada kemanga ong mane ka tu kijing keli baning kong kolong lada ngila long kum ta ngidang sngo bangi em hatu don kamse e ka jing penem ka bangi mangabat mengi ka bible ka kren shai badon artli yo teng teng imut badai balengi don kam ka jing penem ngan chu batai tang artli ki daw balengi don kam ya ka jing penem mangabat mengi balengi don kam ya ka jing penem ka bana mengkong kajing care kan ro lan ki barriers jong kajing penya klat yang ngi bat no blai ngi kan mau ba manga bat mengi la thau blai da ka bo jong u hi bat u thau ngi da kajing persat men sim ka bomot ngi don jing dei bat u blai ngi don jing dei bat blai henrei na ka e ka bo adamula le la penya klat no yang abat ngi na u blai bat kumta ka pop ka wan hapdeng bat kumta ka pop namar kata ka dei ka ba ningkong kata ka karai jong kajing penon kajing don kam jong abat jongi ya kajing em na ya kajing pen em sa sisien pada ngi puli gala ka city upol skino galatia lenong kabalai de khot arpu art ngi ngau thu bha ba kumnu ubri ulong ubapop baladangi puli isaya sanpu khandai art ngi yo I kini ki kentien gi ba ong henrei ki jing bom hok jong phi ki la penya khlat no hapdeng jong phi bat u blai jong phi bat ki pop jong phi ki la ka ya ki khmat jong u na phi kat ba yo sngo kabamot kabaning kong kadai ka pop kaba penya khlat engi bat kumta ngi don kame ke jing pen em baladangi kran chapang ka pop ngi de bat sngo thu kumni ba ka jing thumu ka ba don ha ublei ke dei yanga bat ya phi bangin ya don benta bat ublei uta bala thau ngi ita imen sim I pria I jing em uba ublei ula ai ngi ita ide ban let show ublei ita ide ban don biang sa sin ka communion ma ublei ngi de ban ya snot bat ublei handai dei namar baka don ka ka ba penyaklat engi baka ta ka rukom penyaklat ka ba ngabat mangi ngi penyaklat de na ublei ka dei ka pop baladangi kran chapang ka pop le ting ting ngi sim sting bha ngi kran chapang ka pop ngi sngo thu bat rungkat ru ka rukom sngo thu jong kini ki reform tradition ki ong ba hakawai ni ki sinot ka ba la long hapo dot ha ko snam khat ngrus pa khat fra ha november khat lai tarek ha do me khat kendai terik ume khat ndus pa khat kendai kini anda kila ya keren bahasa pangga jing pen em ka ba ubri udai ban yo ka ba ubri udan kam ban yo ki keren chapang kata ka bangi ong ki don santli ki jing ya lenti jong ka jing pen em ki ba ong tulip tending nya keren do ti nung kong ba uta ka ba nung kong do dai total deprivation ka ba mot ba mangabat bangi nyem la syuk dala dia ban le ngila aduk no ya keburam ke jong boleh ngikper ngiken mau nak ke duk keper eden ngila aduk no ya keburam ke jong boleh la duk ban syabek no nak keper eden bakata ka de kapop pala de fi ong nga tengam ngolong pop ngam ngudon pop mangabat mangingi ngol thu syai ba mangabat mangingi don ya kapop ar benta kawe gedi ke pop tenrai balada myok ban sat khu ya ka don ya ka bos ngap ba gini lada ngabat mangi kata ka pop tenrai mangabat mangi ngimpat pedang jisu myok pat pen khu ya ka myok pat pen im yang ni kata ka pop tenrai ni don ya ka bor ka ba krau ba lemba kata ka pop tenrai ban le pada ki kam sneu ki ba krau tam ha ka jing em ka jongi bat de kum ta ngi sai kren chapang ang katoka ka ka baja haka Auschwitz ka baja hapo Germany lamba o Hitler gitu kidi ki bor le si ka jingja ki thma parte ka daw ko long ba mangabat mangingi klem le ya itai pop bat gomala tip barabo bak mundan ba hikaye khna e khulong ban le pop hanrei na tu badang red kilas dang ban le phoi ba kata ka dei ka jingmi jong ka jing sngo tho ba ka don ka ka batan rai hapo jongi ki badon kam yang abat ngi ban le ka ba penya khlat ngi na ka buram ka jong ble bat kumta kabenta ka ba ar pada mdi tang kapop ka ba yasno bat kata ka long pada kata di ka jinglong ka jonga bat jongi bangidan ha kapop kabenta ka ba ar ka ba penya khlat ngi bangidan kam ka jing pen em ka deina marba
ublei jongi la da fi puli Isaiah Henry ulai ngi iba ublei jongi ulong ba hok fi puli ru kum jo Deuteronomy lai pu arsau Isaiah osam prapu kendai khat sa ngi iba ublei jongi ulong uba khot uba hok bat uba janai ulong ublei na markata ru kum jo uba mlek silang khmat eno ru pada kata ka jinglong go jong blei ngakwa pan ong kum ne ublei uit yang abat ingi ukwa ba mangabat mengi ublei ya uba ublei ula thau ban lang bat ban lang bat hakawe kesngi rengkat bat hakata jaka ba ula mai henry kadon ka era ka ete ka bala kata no yang abat ingi ka ba ngimla ban lechu ka bala ya klat no bangi bakata ka pop namar ka ba long persya bat ka buram go jong blei bat ka jingku jong blei ngimla bat dei namar kata bakadon hakawe ka liang ka pop ka jinglong sniu ka jongi hakawe ka liang ka buram bat ka jinglong khut ka jong blei ka ba kimla banyak khlek lang bat kata ka dei namar kata ka ba penyak klat yang abat ingi no ublei baladangi keren chapang kata ka jingkut ke jomblei chapang ka pop ka ba penyak klat yang abat ingi ken mauru bah kata ka jinglong jongi kumbreu human nature jong of sinfulness ka jinglong jong breu ba pop ken mau bangila yo ya ka nongkong no adam baar ngi puli rom san khat a da ka jinglong ka jongi Ephesus arlai bat kumjuk ru naki kam ki bangi le pada man la kasngi ngi puli rom lai arpulai bat kum taru ngi akhlat no blei namar bakadon ka ei pada kadon kanong jong ka pop ka bangi la le ngi puli kanong jong ka pop ka dei ka jingyap ha ka benjamin sim Ephesus arlai ka jingyap ha kenjamet iwe koren khatsan arpuar ka jingyap ka ba syabar ar kitab jing penpau arpo lenong iwe hadu khatsa kini kidei ki benta ki penpau ba mangabat mangi omdei ta mangi dan kapop omdei tang namar bu bleu khut handai de namar bakadon kanong bat kum jo ru ka bainong jong kapop bat kum ta ka takaj bainong jong kapop ka penloi ngi ki bam khut bat ka ei ka baja kolong ba mangabat mangi namar bang nyimla dalade ban lecho blei ban penkhut dalade sasisin pada dei namar kata ngi sadon kam ya noreno ngi dan kam ya ka jing pen em lemba uji sukres bat kumta ban jubab e ka jing kli ka ni kesngi ka ei kata ka jing pen em ka dei kata ban wan lampat ingi sasisin syaka jing pen yesuk yang abat ingi rengkat badu blei bat ka ba a pakalong hatu dan kam se ngi dan kam balada ngabat mangi sim sting mengkena kat no ngi smothu ba mangabat mangi ngi don kam namar ha ka wikes ngi kan sadon kapor ka ba mangabat mangi ngi jadai bot uni lani ba uni bat utau ba hok ubolong ubulai jongi lada mangabat mangi klem la penlong hok yang abat ngi ngem yo ban jadai benta ba du ba kata ka jingla ka jing penla ka jong ngabat ka jing penla yang abat ngi ban jadon benta ba utau ba hok ka dai lembah tang kata ka bola le ujisu kena lagi jong kikiti halor keding pernah baru ang lapendap tingin sapoi ke benta ka baar ha ke wepat ke tayo ke benta ka kham sngo tanak chuchu itu ide tang jimat phang hari benta ba kham jeleu pada ke ba kham kongsan ngin sayo i benta ha ke wepat ke tayo ke banginya keren da kumno bat ngin sai keren chapang ke kam bat hibun ki we pada ki balek se ken salong ki jingerap ban ngin kham sha la da pidon kinu ki jingkeli bala da pidon kinu penu bat benta na man ngimla man lek lot ipor khendiat ba la da pidon kinu ki jingkeli pila ban keli haki kemen selain pila ban tho syaga good news tv ngin sayo ban lek ya ka badan kam kini gilong ki jing ya slok akan ni kesngi lembaga ketin ke jong blai badu blai nyarap ingi bangin sngo tho akan ni kesngi ba pleng da shisha ngidan kam ya ke jing pen em lemba uji sukres tengin ya duai kendrat ha ke jing long hok ke jong me ke jing long khut ke jong me ko kendrat bara ke jing long jonga bat jongi ko try kum ki break ki ba pop ki bala syak kentat no te kendrat ki bam don ai shu na la die ki balong kum ki serdap jot ko kendrat e de bat ki balong ko try ki bam don jing mot shu dalai ru am hab kum kata ka por ko kendrat kajan kajing terang kajong me da kajing e kajong me banya snot lembat ngi sahisin badai na mar kata ko kenat me ai ngi kajing sngo thu ko pa ba mangabat mengingim la da daily am daladehi ban wan sajan jome ba mangabat menginginam la ko try banya snot bat ke e ke bakot bat nomor kata ko try me ong yang abat ngi bangin itu ila de bangin sngo thu ila de ba kumno manga ubapop kumno manga ubajaklia ngala banya snot bat me ublei ubakot sahisin pada hari day hak
kata kum kata kapur ko kena bawan ko try unong penem janga bat jangi uji sukres uba penlong ko try bobat ka keti jangi na silyang uba long uba ka keti ka bam khot ke jangi ko kena ban penlam ko try se ka keti ka ba khot ke jami badaka snam ko bala tut alolum kalbari ka basat no ko try ke jumam khot jangi baro ban penlong ki ba bet ko try sasisin ban penyas no engi bat kata ka buram ba ke jing khot ke jami ban ma kata try rap engi ko kena ka ba kongsan ke jing khot engi ke ni kesingi kalong bangin tip bangin itu iladi bangang along unong pop ubakra bat nganga mla ban le naladi baya ka ka banganga don ko krat kalong ka ko try ka bam don jing mot ru em namar bakata ka banganga ngolong ka babha kalong ko krat tangki ko krat ki bam don jing mentoy klem da ka bot jong ka jing yap bat ka snam jo mi Jesus Christ penlo ingi ka tamar kata ko krat ki bastat ki basyampang banyu iladi barbarobor bangi long ko krat klem me ngemla ban le bat ngemlong bat ngemla ban kot cha ta ka buram ka ba mala thau yang abat ingi banyadan tang lemba uji sukres bangin yo yaka shemingi ko krat bat bang nang putsan ni kini ki benta ki ba kodor bahana ka ktin ke jome to nang yala mingi ngi duai ka teng jong jisungi pan amen.